Kam don ei ei sha lyndet ba na ka liang ka seng ba ka wan hangne. Ka seng ka wan hangne, ka wan na ka daw jong ka jaitbynriew bad ka dong bad ka thaiñ. Ka dei ka awareness program ba kumno kum ki nongshong shnong jong ka Bri u Hynñiewtrep, hashwa ba ngin kynduh ïa ka ban ai ïa ka vote ha 27 tarik, ngin dei ki briew kiba sngewthuh ban ai ïa ka vote. Ka jingpynshai na ka liang ka jong ngi, ngim wan hangne na ka liang ka jong ngi ba ngin ong ïano ngin kyrshan. Hynrei ngi wan hangne na ka liang ka HITO, ka wan ban pynshai ïa phi paidbah baroh kiba don hangne. Ngi la ngiah ïa ka 5 snem kaba la leit, ka jingïathiah surok, ka jingïadawa ki mat bapher bapher. Ngi kum ka seng ngim kwah ïohi shuh nangne sha khmat ba dang ïohi ki nongïakynhun trei mon sngewbha na ki para seng balang ba kin dang ïakhih na bynta jongno jongno. Hynrei ngi kwah ïa ka shongsuk. Dei da ka daw ba ka HITO ka hiar haduh hangne ban pynshai ïa phi paidbah ba phin dei ban bakla ban jied ïa ka vote. Ka jingbakla ka jong phi ka dei ka jingsngewsih bad ka dei ka jingma ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Dei kata ka daw ba ma ngi ngi wan hangne halor kita ki president rangbah jong ngi kiba sa ai jingkren sha khmat, phin sa ïoh shibun ki jingpynshai. Bad u rangbah u jong ngi uba don lang hangne ha ka por nga ai khublei, nga la klet, map ma ïa nga, nga la klet ban ai khublei ïa phi ba phin ïohsngew ïa ki jingkren. Ngi dap shisha da kata ka jingsngewkhia bad dap mynsiem haba ngi phai sha ka diang sha ka mon ha baroh jong ka Bri jong ka Hynñiewtrep. Kam don shuh ka shongsuk ka shongshaiñ naduh ba ka wan kane ka sorkar MDA kaba shu khñiot na dong sha jong, kaba shu pynsalang ïa u paidbah, kaba shu knieh lut ïa ka hok u rit u ria. Dei halor kita na ka liang jong ngi kum ka seng bym banse ngin ïa mih madan. Hynrei ngim wan hangne ban ong ïano uba kham bit bad uno uba kham biang. Hynrei phin jied ïa u briew uba don ka jingnang jingstad, phin jied ïa u briew uba don ka jingkitkhlieh, kitkhlieh ïa la ka ri bad ka jaitbynriew ba khnang kaba ka ri jong ngi kan im. Ka dei halor kita ki jingshah kynthoh kiba bun jait lei lei ki HITO ki ong ba ka dei ka seng ka political party. Hynrei na ka liang ka jong ngi ngi ong ngim tip phi shong sorkar sa mano mano, tang ba lada ka ri bad ka jaitbynriew phi khñiot beiñ, ngi ngim tieng ban ngim salia ban mih ha madan. Lada phi ñiew ïa ngi kiei kiei ruh ngim salia. Haduh mynta ngi dang dei tang ki volunteer jong ka ri bad ka jaitbynriew. Lada phi ñiew ïa ngi ba ngi dei tang leh bymman, ngi pdiang ïa kata. Lada phi ong ïa ngi ba ngi dei leh bym sniew, ïa kata ruh ngi pdiang. Haduh mynta ngim pat leh sniew ïano ïano. Ngi pyrshah ïa ki aiñ ba 30 jait, ki aiñ lad jakor. Dei hangta ba ka HITO kan ïeng ban pyrshah ïa uno uno u briew u mut ban ïalam bakla ïa ki lui lui, ïa ki shisur shidur kiba wan pynbiej haba bun ki rukom. Lada phi dei ki briew ba la thaw da U Blei, phi dei ban sngewthuh ïa ka dur ka jingïong jong ki para briew. Kynmaw ko paidbah, ngim dei ki bieit. Ngi pynbieit sa 100 snem lada ngi im, ngin ym bieit kumba bieit ki nongïalam jong kane ka sorkar MDA. Shu thew bad thew hajar, kynmaw utu ba phi shim u dei u kynjri ba phin thied ban teh ban pynlong mrad ïa ki khun ki kti, ïa ki para shnong ki para thaw ka jong phi. Kam dei kata ka jingmyntoi ka jong phi. Phi thied ïa u kynjri ban teh. Namar shisien la ai, tang kata phi la dei ki mraw. U shakri ba kham donbor, u mraw u. Ba ngi na ka liang jong ngi kum ka Mawshynrut constituency hangne ngi donkam ïa ka jingpynshai. Kumba phi la ong bad nga tip baroh ba mynta ka la dei ka por ïa ngi ban jied thymmai ïa ki nongmihkhmat sha ka dorbar thaw aiñ jong ka jylla Meghalaya. Te kumta, kumba ngi tip, ha kine ki san snem la dep ngi don hapoh ka sorkar MDA. Te ngi ba kane ka sorkar MDA kaba la synshar ïa ngi mynta la san snem, ngi don hapdeng jong ka jingeh ïa baroh naduh ki nongrep, ki khun samla bad ki khaïi pateng ruh. Te kumta na ka liang jong ngi hangne ngi kwah ba na ka liang jong kane ka seng kin pynshai bad nga kyrpad ruh kumjuh na ka liang jong nga. Haba ka election kan sa wan noh ha ka 27 tarik jong mynta u bnai hi. Te kumno ba ngin hap pyrkhat ha la ka jong ka ïing ka sem, ha la ka jong ki shnong ki thaw, kumno ba ngin jied ïa kita ki nongmihkhmat. Ym ba ngin jied tang ki nongmihkhmat, hynrei ngin jied ïa kita ki nongthaw aiñ ban ïada na ka bynta jong u paidbah. Te kumta nga sngew ban pynshai ïa ngi lang baroh kum ki paidbah jong ka Mawshynrut constituency ba ngi hap ban pyrkhat, ngi hap ban puson bad ngim dei ban shu leit ban thep ïa ka vote, ka vote kaba kordor, ka vote ksiar por pa jong ngi shi vote ban shu ñion khlem ka jingpyrkhat. Nga kwah ban pynshai sha ïa ngi lang baroh, hashwa ba ngin leit sha ka polling station ngin hap ban pyrkhat, ngin hap ban puson hangno ngin shon bad uei uta u candidate. Ba ka HITO kam dei ka NGO, hynrei ka dei ka pressure group. Ngim ju ïalap election. Ngim ju ïalap election, tang ba ngi ju ïalap hashwa ka election. Kata ka dei ka ban pynshai paidbah shaphang ka jingjied ïa ki nongmihkhmat, ki nongmihkhmut. Te ngan shu pynshai ïa phi khyndiat, hooid kane ka dei ka constituency jong nga. Nga sngew ïarang hi ban ïalap lane ban ïathuh stad, batai stad ïa phi, namar phi ruh phi tip hi ba kane ka constituency jong ngi ka long ba kumno ha kane ka kynti kaba mynta, ka snem 2023 ban jied ïa kita nongmihkhmat. Te nga shu ong ïa phi kumne ba to ngin ïa long beit kum uta u briew uba ngin jied beit tang da kawei ka vote ba ka dei ka hok ka jong nga ka jong phi. Ym ban ïa long kum kito ki lymbit, ki lymbit hapoh ka khlaw ba khlaw san, ka lymbit ka leh kumno, ka la thngan. Ka leit her sha kaba don ki sim, ki sim ki dei ïa puh ïa u soh. Ka dei ka jong ki sim. Te u ong, ai lang sa ïa nga sim, nga ruh nga dei u sim de. Nga ruh nga dei u sim. Te nangta u leit biang sa sha kawei ka jaka, ïakynduh sa ïa ki mrad. U mrad ruh u dang bam. Te u ong, ai lang sa ïa nga, nga ruh nga dei u mrad, nga don kjat. Ha. Kumta te nga ong ïa phi, hashwa ba phin jied ïa uta u nongmihkhmat, u nongmihkhmut, phi dei ban da puson bha, marwei, ym dei ban shu ïa ngeit bieit ha kita ki jingpynbieit jong kita ki nongïalam. Hooid, ngi ngim dei kita ki judge, ki nongbishar. Ngi ngim dei ki nongbishar ban ong ïa phi to thep ïa uta, to jied ïa uta, to thep ïa uta, to jied ïa uta, wat thep ïa uta, wat jied ïa uta. Ngim ong kumta, hynrei to jied ma phi hi. Ka dei ka kamram jong nga jong phi ban jied ïa uta u nongmihkhmat. Hynrei ka donkam pat ïa ngi ba ngin puson bha lai sien lai wat ïa u briew ba kumno ngi ngin jied. Ym dei ba ngin shu sngap ïa kita ki khana, namar phi tip hi ki politician te ki politician. Kin pynbieit ïa phi da kaba ngi ngi la dep ai ïa kita, ngi ngi la dep pynleh ïa kita. Kita ki dei ki khana jong ki. Ka dei hok te ïa ki ba kin leh. Ka dei hok. Namar ba ngi jied ïa kita ki nongmihkhmat, ym dei ba ngin jied tang ïa kita ki nongmihkhmat kiba shu pynmih beit kita ki khmat kiba pynlew. Ha, da kine ki pynlew. Hynrei ban peit ïa u paidbah paidlang ban peit ïa kata ka constituency jong u namar ha ka politik ka mut ki don la ki jong ki jong ki constituency ka mut ban peit ïa kita. Ym dei ban ong ba une u dei u briew jong nga, une u dei u briew jong phi. Hynrei u nongmihkhmat u dei u nongmihkhmat hi. Dei ban peit ïa baroh khoit. Ym ban ong ba kine ki dei ki jong nga ngin ai noh tang kata, kine ki dei ki jong phi ngin ai noh kata. Ym dei ban long kumta hooid. Mynnin ngi ïa don ka program shatai sha Umladang, ka la don ka khana khyndiat shaphang jong nga haba ïadei bad katu ka news ba mynnin ki don kiba kylli ïa nga balei. Ha, balei. Te nga shu ong beit kumne ba nga la ngiah. Ngan jubab ïa kitu ki nong comments hapoh YouTube mynnin. Nga la ngiah. Nga la ngiah ban shakri jaitbynriew da ki bun bun ki kynhun. Kumba nga ngiah ban shong lok. Nga la shong lai tylli ki, lai ngut shi hynmen shi para ka mut nga la shong lok, nga shong shuwa ïa iwei. Nga ïehnoh noh, nga shong sa ïa iwei, ïa kata ruh nga la ïehnoh. Mynta kane ka HITO ka dei ka khun ba khadduh. Bad nga ngan ïa shong bad kane haduh ki sngi ki jingïap. Lada nga mlait na kane ka HITO ngam shakri shuh ïa ka jaitbynriew lano lano ruh. Kata ka dei kaba nga don hapoh ka mynsiem ka jong nga. Hooid, mynshuwa nga la shakri ïa ka jaitbynriew lyngba da kata ka seng ki nga tiar mo. Ka HNLC kaba ngi ong ba phi ïohi mynnin ha ki khubor. Nga la shakri lyngba da katu ruh hynrei ngam sngew don jingmyntoi ïa nga. Hooid, ka lah ban myntoi ïano re ïano hynrei ha nga marwei kam don jingmyntoi namar ba ngi shu shakri na sha khlaw, na shabar jong ka ri. Te mynta ngam don ka jingtieng jingsmit ban shakri ïa ka ri ka jaitbynriew hangne ha ri lajong. Nga kwah ba ngan pynim biang ïa katu ka kyntien kaba ong pyrta ki paidbah ba ha ri lajong katba mon. Nga kwah ban shakri kumta. Ïa lade ruh ngam don jingtieng jingsmit, ïa phi ruh ngam ju pyntieng pynsmit. Kata ka dei ka jinglong ka jong nga. Te ngan sa shu ïathuh ïa phi sa kawei ha kawei. Okay. To ngan pynkynmaw biang ïa phi shisien, sa shisien. Ka don ka program jong ngi ha kaba ïadei bad kane ka electoral transparency mo, kaba ngi la pynlong ha kine ki last week hangtei hapoh Motphran. Nga la kren katto katne tylli ki, nga la sei hangto katto katne tylli ki political party kiba nga la phawar. Mynta nga kwah ban kylli na phi, ïano phi dang artatien lane ïano phi dang tharai sniew ïa ngi? Nga ngan jubab mynta, to kylli ïa nga mynta. Wan hangne hajan bad kylli ïa nga, kano, kaei ka party kaba phi tharai sniew ïa ka HITO ba ka dei kata ka sponsor ka jong ka HITO? Nud ba wan kylli ba ngan jubab. Ba ngi ka HITO ngi ngim don bynta ei ei ruh em bad ki seng saiñ pyrthei. Don ne em na pdeng jong phi ki paidbah? La ka synshar ïa ka Meghalaya da ka Congress da ka kti kamon, ka HITO kan synshar ïa ka Meghalaya da ka kti kadiang. Kata kawei. Te kaba ar ba nga kynthoh hangtu, ba nga shu pynpaw kyrteng hangtu, ka dei ka bom, ka UDP dei. Lada ka UDP kan synshar ïa ka Meghalaya da kaba tem da katu ka drum, da katu ka bom, ka HITO kan tem da ka duitara. Ha, kan tem da ka duitara baroh ka ri Meghalaya. Te kaba lai, lada ngam bakla ka dei ka BJP, Lotus dei. Lada ka BJP kan synshar ïa ka Meghalaya da kaba buh pyni ïa ngi da utu u Lotus, u syntiew Lotus, ka HITO pat kan sei da u syntiew kulap uba iwbih tam na kiba iwbih. Kata nangta dang don sa kaba saw, VPP, ka VPP, Voice of People Party. Katu ka dang ka dei ka sei ka party kaba dang thymmai. Hynrei ha katu ka sngi nga la kum pynmih ïa ka party jong ka ruh ba ka VPP lada kan synshar ha Meghalaya kan peh ïa u stait, kan peh ïa ki maw, kan peh ïa u shyiap kiba don ha u khaw. Hynrei ka HITO kan dung syndon ïa kita ki jingsniew hapoh Meghalaya. Tang kita kiba nga kren nga phawa ha katu ka sngi. Mynta nga kwah ban ïohsngew na phi ki paidbah, sa kino ki party kiba phi dang tharai sniew ïa ngi, nga ngan jubab mynta, mynta hi ngan jubab. Don ne em mano? La kali syndon dei President Rangbah TMC. Ka TMC ki tharai sniew ïa nga da ka TMC. Okay. Ngan ïathuh ïa phi. Ka TMC dei. Ka TMC lada kan ïoh synshar ha Meghalaya, ar tylli ki syntiew. Ar tylli ki syntiew ha katu ka dur jong ki. Ka HITO pat de lada kan synshar ma ka, kan ai beit da ka um haduh ban da phuh lai tylli ki syntiew. Haduh ban da phuh syndon utu syntiew, lai tylli ki syntiew. Nangta dang don. Ong nga klet ïa ka kot de, nga tu nga la kren ïa ka kot ruh ba lada synshar biang nangne shakhmat da ka kot NPP, da kaba kitu ki pule ïa ka kot, ka HITO kan thoh shuh shuh ïa katu ka kot. Lait na katu ka sla kaba khadduh ngin dang thoh shuh shuh khnang ba ki dang ïoh pule shuh shuh hadien ha vote. Nangta dang don ne em kumtu? U Sing! U Sing! Okay, ngan ïathuh ïa u Sing mo. Lada u Sing hi un kyrhuh hapoh Meghalaya ka HITO, namar u Sing te u Sing shynrang. Ka HITO pat de kan ri da kan long beit kum ka sing kynthei kaba kdup ïa phi baroh khoit. U Sing shynrang u kwah ban kyrhuh. Hynrei u sing kynthei ka kdup ïa ki khun ki hajar. Kata. Nangta dang don ne em? Biang, mombati. Oh, suk bha phi mombati lei de. Mombati de. Shu thang mynta ka ding ruh ka rit, ka jingshai ruh ka rit, ka HITO lei da ka dong musa de. Da ka dong musa. Ha. Lada tu ka INC ruh kan ïa. Kan ïa buh, kan ïa wah da ki baje ki. Phi tip tang ka baje ka myntoi eh, lada phi khlem tip ïa ka por. Ka HITO ka tip ïa ka por. Ha, ka INC ka teng da ka baje, hynrei ïa ka por pat de ka HITO ka tip ïa kata. Tang kine ki kyntien nga tharai, nga phi la ïa sngewthuh kumno ban jied ïa kita ki nongmihkhmat nangne shakhmat. Wat ïathuh ïa ngi hadien ba la dep, hadien ba phi la jied ïa kita ki nongmihkhmat, wat ïathuh ïa ngi ba ngi la bakla. Ong beit kumba nga don khyndiat ka line kaba nga ïoh na i President mynnin ba hadien ba phi la dep jied, wat ju wan ujor sha ngi. Namar ba tip ba kane ka dei ka eit ruh, wat ju ong shuh ka eit. Kane ka dei ka shyiap. Lada phi ïoh ïa ka eit ruh wat ju ong shuh kane ka dei ka eit. Ong kane ka dei ka shyiap leh, ym lei lei. Ong phi pynshai paidbah. Ym pat ju don kino kino ki kynhun na kiwei kiwei ki ban pynher ïa ka lama jong ka jaitbynriew. Kane ka dei ka lama jong ka jaitbynriew, lane kata 25 hima kaba la ngi la dep ban ïasoi bad ka sorkar India ha ka 1948. Ïa kata ka Instrument of Accession. To mynta ngan poi noh wut sha ka phang ba kumno ba phin jied ïa kita ki nongïalam lane ki legislator, um ki distributor. Distributor ka mut ki nongsam pisa, ki nongsam pliang, ki nongsam khiew, ki nongsam blanket. Tharai lehse phin ong balei kata ka HITO ka wan ban pynshai haba ngi don ka hok ban vote. Hynrei nga la sngewdei ban pynshai namar ym dei ma phi ba shah kren. Nga nga mong lada wat tang uwei u skaiñ ruh un wan dait lane uta u kyrjong un wan kynthah ïa ka met ka jong phi. Nga kum u khun jong ka jaitbynriew, kum u doh u snam jong phi, nga pang lada kiwei ki jaitbynriew lane lada kita ki politician ki wan dung lane ki wan kynthah da kaba ong ma phi phi dei ki riewdum, phi shah pynbeit man la ka 5 snem, phi ngop ruh man la ka 5 snem. Nga kum u khun jong ka jaitbynriew ngam sngew ïahap ba ki doh ki snam ki jong ngi kin shah kren beiñ. Nga na ka por sha ka por da kynmaw nga ong ïa phi ba ha i kyntien nongwei ka ong blood is thicker than water, kaba mut ka um, ka snam ka rymben, ka um ka stang. Dei halor kata ka nongrim ka HITO ka mih ha une u snem 2023 ban pynshai paidbah sha phi. To, nyngkong ngan kren sha ïa ka mat kaba nyngkong. Balei ba ngi donkam da ki nongïalam kiba nang kiba stad, kiba la tip ïa ka aiñ ka kanun bad kiba nang ban thaw aiñ. Khamtam ïa phi kiba shong hangne ha border bad ka sor, bad ka border Assam. Da siat ki pulit Assam lada ki pynphai pyni bor ïa ki pulit Meghalaya, phi ïa beiñ, phi ïa kynthoh. Dei ne ym dei ne em? Kren da kaba shai, mynta ka sngi ka dei ka lad ba phin ïoh ban ïa interact ma ngi bad ngi markhmat. Nga kwah ban kylli da kaba shai, hato phi shait beiñ ne em ïa ki pulit Meghalaya ki bym nud ban pynphai shu kylli sha Assam? Ym don ba beiñ imat ne. Phi ïa beiñ ne em? Phi tip ne em ba balei ki sor, ki pulit Meghalaya kim nud ban pynphai wat tang shi kuli ruh? Namar ba ngim don aiñ. Kata kaba mut ba ngim pat don ïa ka cadre lajong. Lada ngi ïoh ïa kata ka cadre kaba ban phiah noh na ka Assam ïa kata ka joint cadre, phin sa ïohi ba ïa kita ki rangshlur, kita ki riew ïeit ri, kita ki pulit Khasi kin pynphai. Lada phi ai shu kuli kin ai ar kuli. Lada ngi ïoh ïa ka cadre lajong. Kata ngan kren da kaba shai, khamtam sha kito ki IAS, khamtam sha ki batrei sorkar ba ki dei ban jied ïa ki nongïalam kiba lah ban thaw ïa ka aiñ ka kanun kaban ïada shuwa ïa ki. Ym dei ba phin thep ïa kito ki thlong, ym dei ba phin thep ïa ki politician, namar ba ka democracy hapoh ka jylla ka jong ngi ka la long by the politician, for the community and of the religion. Kata ka dei ka democracy kaba nga ïohi mynta hapoh jylla Meghalaya bad ha kane ka sorkar India ruh kumjuh. Ngi dei ban phah kum kita ki nongïalam shapoh assembly. Ngim dei ban phah da ki businessman, ngim dei ban phah da ki dealers, lade da ki ban die tad ïa ka ri bad ka jaitbynriew. To ngan phai shuh shuh ban pynshai ïa phi ba phin ngeit, ïoh phi ong ba ka HITO ka kren laplah, ka kren bieit, kynmaw por ba jia ha Langpih la shah siat ki khun ka jaitbynriew. Hangto don ki katto katne ki paradoh parasnam ki jong ngi kiba don ha ka force, ki mut ban ïaleh, wan u IPS napoh Assam u khnieh lut ïa ki suloi. Ba phin tip, dei halor kata ba ki pulit jong ka Meghalaya kin ym lah ban leh ei ei da lei lei ruh katba dang don bad ka Assam cadre. Hato ngi donkam ïa ki nongïada ne ngi donkam ïa ki nongpynpra? Jubab paidbah, nga kwah ban shai. Te ka dei ne em ba ngin phah ïa kita ki nongïalam ki ban thaw ïa ka aiñ? Da ngi haduh mynta da ngi kup ïa ka tam Mawkhleh ruh ym pat don ka aiñ. Lada jia ba ka don ka jingïakhih kaba jur, ki khun samla jong ngi, lada ki tam Mawkhleh kaba dei ka tam moh ïa kata ka riti ka dustur ngi dang shah pynlaw. La long kum shah pynlaw patlun. Ngi donkam shuwa kum ïa kita ki aiñ. Haduh mynta hapoh jylla jong ngi ym pat don aiñ. Ngi don tang ka HSUDA kiba pynheh H hapoh secretariat. Kata ka dei ka jingshisha. Ngi kren ïa ka jingshisha, ngim rit ruh. Bad lada phi dang leh khnang ha kane, lada ngi ki khun samla bad ki khamtam ïa ki para dkhot jong ka HITO, lada ki kieng atiar wat nym babe, namar ba dei ma phi hi ki nongthep vote ki ban pynbor ïa ki khun samla ban ïaid sha ka lynti kaba bha tam ban ai duh shabok ïa ka ri jaitbynriew Hynñiewtrep. To, ka la don ruh ka jingkynthoh ha kine lyngba ki social media ba don ito iwei i samla Sony Kharjana iba ong ba ki seng bhalang kim ju nud ban ïeng rynsan. Kam dei rukom hi ruh ïa ki seng bhalang ban ïeng rynsan bad ban ong jied ïa une u party, jied ïa une u party, jied ïa une u party, kat bym phim pat shna ïa ka aiñ. Kaei kata ka aiñ ngan pynshai sha phi. Tharai phi la i man na ka por sha ka por ba ka HITO man ba pynskhem ïa ki dkhot kam ju pynbam smai, namar ba ngi sngew ba ngim nud ban ïaleh pyrshah ïa ki kitab lane ïa kata ka Baibl kaba la ai ïa ngi lane kaba la pynheh pynsan ïa ngi ha kato ka niam kaba ngi don. Nga kwah ban ai ka jubab sha i da kaba shai, phi beiñ phi ki kynthoh ïa ki riewniam, ïa kita ki rangbah balang kane katai. Nga sngew dei ban ong ba ngan jubab mynta ka sngi ba phi la kynthoh ïa ki seng bhalang. Hynrei to ngi ngim da kheiñ than ba ngi ngi dei seng bhalang, ngi ki dei kita ki pressure group lane ki seng pynbor lang ki ban shong beit ha ka liang pyrshah lada wan sha uno uno u sorkar ruh. Kata ka dei ka nongrim ba ka HITO hi ka ïeng na ka por sha ka por. Te to ngan pynshai haba ïadei bad ka jingkren laplap itu i kong iba ong ba ki seng bhalang kim nud ban ïeng rynsan, ba dei ka politics kam dei kaba sniew. Hooid nga ngeit ka politik kam dei kaba sniew, hynrei nga donkam shuwa ba kin shna da ka aiñ ba shuwa ban leit sha ïakhun ïa kata ka election, ki dei ban buh shuwa ïa kata ka aiñ, ban amend shuwa ïa ka constitution jong ka ri India lane ïa kata ka riti treikam ba ïa ngi ki khun Khristan ym dei ban smai la ha bneng la na khyndew. Haduh mynta baroh ki 60 ngut ki nongmihkhmat ki smai ne em shuwa ban file ïa ka nomination? Haba ki smai, te kumno itu i kong i nud ban ong ba ka ïing ka sem ka jong ki ki dei kiba shakri Blei? Ka shong nongrim ma? Jubab ma phi, shong nongrim ma? Ynda la don da ka aiñ kein kaba ngi la tip shai ba utei u candidate un ym smai shuh katkum ba la pynheh pynsan ïa ngi ha kato ka niam. Hangta te sa peit kai lada ym dei ka HITO ban pynïeng ban ong jied ïa u dieng ïa u maw, jied ïa une u ban wanrah ïa ka synshar kaba biang kaba bha. Hynrei ban shu wan kren laplap ban ïalam bakla ïa ki briew halor ka niam ka rukom lane ban beiñ ïa kita ki rangbah balang, nga ong wan ïa challenge para marwei, ngin ïa khyndang ïa ka constitution. Bin pa bin hangta phin ïa pei. Wat ju ïalam bakla tang na ka bynta ba phin wan jop ïa kata ka election, phin pharia ïa ka jaitbynriew ha ka niam ka rukom. Dang mynta hangne ka shen ngan ïathuh ïa phi, lada phi kwah ba phin ïoh jingshisha, phin ïoh jingshai shuh shuh, la wan ki briew na Delhi haduh ba ki dang ong ba balei ka HITO ka la long kata, i la long kita ki riew lehnoh ki riew bymman. Nga shu ong ïa ki, lada ka Shiv Sena lane kata ka kynhun jong ka Hindu ka lah ban long shipai ïa uta u Shiv jong ki, kan ai aïu ïa ka HITO ban kylla ki shipai jong Jisu? Kata nga kren da kaba shai. Lada ka bor ka dawa ngin ïam, ngin tham ïa sang, hangta ngin ïa pei peit khmat dot ïa baroh. Jingshisha ngam dei ban kren ïa ka niam, hynrei phi la sdang ngin pynkut namar ba ngin kren ïa ka jingshisha. Wat nym ïalam bakla ïa ka jaitbynriew. Hynrei ban don kaei kaba ngi dawa, ban don noh da ka aiñ, khnang ba hangta ka jaitbynriew ka jong ngi kan im. Dei halor kata ba nga la ïohi ba ki paidbah hi jong ka Bri Hynñiewtrep kim dei kiba ïeit Blei, hynrei ki dei kiba tieng Blei. Te nga kwah ïa ki paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep kumjuh ïa phi kane ka Mawshynrut constituency ba ka HITO to tip ba kumba ong ka kyntien nongwei, ka HITO ka dei ka God loving people, kam dei ka God fearing people. Ngi ïeit, lada ngi tieng, kumno phin pan ïa ka hok jong phi na U Blei Trai Kynrad? Kata ka dei ka jingpynshai sha shi tui kong ba la kren laplap, ba la kynthoh pyn, kynthoh jur ïa ki seng bhalang bad ïa ki riewniam kumjuh. Mynta ka phang ngan phai biang halor kato ka bhah thungkam thungjam lane kata ka job reservation policy kaba baroh baroh khoit ma phi ki khun samla phi kwah ban tip ba kaei kata ka roster system, kumno la shna bad pynwandur, hato kata ka aiñ job reservation ka long kaba kumno. Te ngan pynshai sha phi. Dang khyndiat sngi ha kine phi la ïohi ba kumno ba kane ka job reservation lane kata ka bhah thungkam thungjam ka long. Ka jubab na ka liang ka HITO hadien ba ngi la ïoh ïa kita ki dulir lane kita ki RTI kiba biang, ngi la lap ba ka job reservation policy lane kata Ka bhah thungkam thungjam hapoh ka jylla ka jong ngi ka long be-aiñ. Da tip paidbah ka long be-aiñ. Haduh mynta dang mynnin mynne la don ki nonghikai kiba phone ïa nga, ki ong to se bah na ka liang ka jong ka HITO ban ïarap lem ban pynkren ïa kita ki university kiba kum shah ban pynïoh bhah ïa ka jingpule. Ngan kren da kaba shai, ngan ong ïa phi, ha ka job reservation policy ka khlem kren ei ei shaphang ban ïa kata ka higher and technical education ban ïoh bhah ban pule. Hynrei ka kren beit tang ïa kata ka 40%. Te kaei kaba phi kwah ban shai? Haduh mynta nga ong ïa phi, balei ngi la donkam ban pynkylla aiñ noh ïa ka job reservation khnang ba baroh khoit ngin ïoh ïa kata ka bhah bad ïa ka hok la jong. Te lada kane ka sorkar kaba thymmai kan wan, lada kam leh ei ei da kynmaw ka HITO, ngi la pynkhreh ïa ki kot ki dulir kiba biang ban file ha court ba ngin da la dei ban ïatynjuh, kan sa poi ruh ka jingïapyni bor haduh ba kan kdiah lut ka bhah ïa baroh khoit. Ngin ai beit kumjuh, lada u Garo un ïoh kumjuh, u Khasi Jaiñtia un ïoh kumjuh. Lada ki nang pyntyrha hangta kin sa ïamad ba kumba nga shait ong na ka por sha ka por ba phi thap ïa ngi na shiliang, ngin shah sa shiliang, hynrei da phi thap baroh arliang ngin pynphai kylla da kaba thap haban da biang. Kata ngi la kren beit da kaba shai ïa ka bhah thungkam thungjam, ngin ai lut ïa ka hok kaba dei. Namar ba ngi tip shai ba ka ïing bishar ruh ka High Court kan shu ai, kan shu bthah, hynrei ka shong pat ha ka sorkar kumno ban shna ïa kita ki aiñ. Dei halor kata ka nongrim ngi dei ban phah da kiba la long well qualified, kiba la nang ban shna ïa ka aiñ. Lada phi dang phah da ki businessman nangne na poh Mawshynrut, te nga ngan ong tang kawei ïa phi, ngan kylli ruh mynta, kumno paidbah, 5 snem bang hi la ïamad kumno, phi sngewbang kane ka sorkar MDA? Te dang phi, nga kwah ban kylli tang iwei, phi bang ne phim bang 5 snem? Ka kthang ne ka bang? Te ngin dang bakla, ngin dang bakla shisien. To ngan ong kawei ka slogan bad da kynmaw ïa kane ka slogan ba shuwa ban thep vote phin dei ban kynmaw. Ngan ong nga ïa ka hok, phin ong ngin knieh jubor. Ka biang em? Ïa ka hok. Ïa ka hok. Te nga kwah na phi ki paidbah ki ban thep vote, ngi te hok ngin knieh da ka bor. Hato phi sia phi long kiba la kloi ban knieh da ka bor ïa ka hok la jong? Ïa ka hok. Ym don ban nud mo ban knieh ïa la ka jong ka hok. Hangne ka paw shai ba na ka kti ka diang phi khublei, hynrei na ka kti ka mon phi klet. Da kynmaw, lada ka HITO ka nang ban khublei ïa phi da ka diang, ka nang ruh ban thap ïa phi da ka mon. Ban hikai ïa phi shuwa ba phin thep ïa ka vote. Da kynmaw sha ïa itai slogan ba nga ong ïa phi. Ïa ka hok ngin knieh noh da ka bor. Da kynmaw mo paidbah. To ong ruh phi sia shisien ba ngan suk ka mynsiem, ba ngan ïoh beit ban leit pynshai sha kiwei kiwei ki jaka. To tang shisien mo. Ngan repeat noh lai sien to ba phin ïa kynmaw. Ïa ka hok. Ïa ka hok. Ïa ka hok. To naduh mynta ka sngi nga la suk ba ki briew lane kita ki paid Bri Hynñiewtrep jong ka dong ka thaiñ jong ka Mawshynrut ki la shai, kim dei ki riewdum, kim dei kiba kin bakla biang ha kane ka kynti. Kin jied da u nongïalam, um da u throng, um da u dieng, um da u maw. Hynrei kin pyni. Wat nym long kum kiwei kiwei. Nga ngan ïathuh ïa phi, nga dei na poh ka Raliang constituency. Ka Raliang constituency ka dang, ka dei ka, la ngan ong noh, ngan kren da kaba shai, ki mat dom ïa nga. Hynrei ki phah beit mynta la 15 snem da u thlong. Utu u thlong, ler hana hana. Nga hap ban kren ba nga ruh nga la bakla shisien leh nga thep ïa u thlong. Nga dang hato ka por nga dang kham khynnah. Te nga ong ai ïoh lehse nga dang bieit ïa kata ka skim, ïa kata ka surok. Hynrei nga ong ngan da la tip shai ba pleng ka surok kam dei ka jong ki. Ka surok ka dei ka jong ngi. To paidbah ngan pynshai ïa kata ruh haba ïadei bad kine ki skim kiba phi ïoh. Haba ïadei bad ka hok ka jong phi, naduh khlieh haduh kjat phi la dep siew ïa kata ka tax. Phi thied ka mluh ruh phi siew khajna. Phi thied biri sikret phi siew khajna hi. Mynta ban leit shabar hap ban siew khajna. Haba ngi la dep siew khajna sha ka sorkar, ka kamram ka jong ka sorkar ka dei ka ban ai ïa ngi da ka lynti ka syngkien kiba phyrnai kiba jylliew. Ba dang ngi pyndonkam da kato ka Lamborghini jong uto u transport minister ruh kan sngewtynnat. Lada ngi pang ngi shitom, ngin ïoh ki hospital kiba biang, ki dawai dashin kiba biang. Hynrei mynta nga lane ngi, khamtam ki paralok jong ka HITO, ki la lam miet tang ban trei kata ka kam ïeit jaitbynriew. Kin da la pang teng teng, ngi la tieng. Bym don pisa ban leit wad dawai. Te nga la sngew ba ka sorkar, haba ngi la dep siew ka khajna, ki dei ban ai, ban pynbiang ki hospital kiba biang, ki dawai dashin kiba biang, ki lynti ki syngkien kiba biang, ka um bam um dih kaba biang, kumba long mynta. Jal Jeevan Mission man ki jaka, ynda la plie um bad tang shi drop ruh ym ïoh. Nang suk kato ka tyngab kaba pynjaw duma man man da uwei kan sa ïoh um. Hynrei ngi ki paidbah ngim ïoh um. Ka dei tang ka jingpynbeit, ka jingpynthame. Haba ïadei bad ka lynti ka syngkien ruh, nga ong ïa phi, ka surok shna ym pat shna, toll gate shu la khrong. Thied kali la dep siew ïa ka road tax. Kata ruh ynda la poi toll gate shah khrong shi shah khrong. Hato ka aiñ aïu kum kane paidbah? Kumno ngi phah ïa kita ki nongthoh aiñ? Kiba ngi ki dung ïa ngi na khmat ruh ki dung, nadien ruh ngi dung. Hato ngi dei ki briew ne ki dei ki mrad, phin shu dung shi dung. Kham slem khyndiat ki kali kamai la hap ban siew kata ka tax kaba heh ba heh. Ngi donkam ka sorkar aïu kaban long kum kawei kawei, kum kato ka Aam Aadmi Party lane kata ka APP, peit hapoh Delhi, zero bill. Ngi donkam kum kata ngi ka sorkar. Ngi donkam ba ka light ruh kan dei zero bill, ka um bam ka um dih, nga ong ïa phi. Khamtam mynta nga i ïa phi la bun shisha kita kiba tieng te ban pang ruh. To, ka civil hospital la shna ïa ngi paidbah, dei ne em? Tang ha civil ka don em ka VIP ban theh ka minister? Da pang u rit u ria, ym ju don dawai. Da pang kine ki nonglilam lane kita ki politician, hai ra hai. Da bam ha wan ha kamra, ki nurse ki da jyllud bha, ba tieng ïa duh kam duh jam. Hynrei balei nga ong naduh mynne, khamtam ïa kine kiba trei sorkar, wat nym tih thliew ïa ka lawei ka jong ngi, ïa ka lawei jong ki khun ki kti ki jong phi. To tip pyndonkam hok ïa u khulom kumba la hikai ïa phi ba phi la pule na kato ka bynta ba phin ïoh ban kiew kyrdan. Balei phi tieng ïa kata ki 3, 5 snem kaba mynta kan ïadih da ka sikret, lashai kan ïadih da ka biri? Phim dei ban ïatieng kum ïa kata, pyni ïa ka bor ïa ka hok ka jong phi. Dei halor kata ka nongrim ba ngi sngew ba ngi dei ban separate noh ïa kata ka cadre, ngan ban biang khnang ba khamtam ba ki pulit lei ki don 24 kynta bad kito ki nongmihkhmut nongmihkhmat ban ai ka jingïada ka jong ki. Hynrei wat nym jied shuh ïa kito, lada phi leit, lada ki ong thep hangno thep ha phi, tang ba kynmaw ka kti thep ha ka mon ka jong phi. Lada u nongthep vote u tip ïa ka hok la jong ka jaitbynriew kan im. Wat mut ba u heh spah un ïoh spah vote, em. Man ka 5 snem wan her ne em ki helicopter sha ki dong ki thaiñ ki jong phi? To da tip ba lada ki HITO man ka por ki shait i ki shait ap ïa u na ka khyndew, khamtam ïa u Chief Minister, u her na suiñ, u klet pat ba mano ba jied ïa u. Dei ma ngi hi ki paidbah, lada uba her na suiñ ruh shi vote, ba don ha khyndew ruh shi vote. Ka dei ne em paidbah? Te balei ngi na ka por sha ka por ngi ong ngi donkam ïa ka jingkylla? Tharai sa phi hangne lei bun ki dukan kiba shet puri, kiba shet ata. Lada ngi ïeh ïa u ata 5 minit, kaei ban jia ïa utu ata? Hau, to batai, nga kwah ka jingjubab na phi. Lada ïeh ïa u ata tang 5 minit, kaei ka ban jia? Ingkhong em? Te phi la sngewthuh, ngi la donkam kein ban kylla ïa une ba mynta ba dei u la ingkhong bapli. 5 snem te ani, tang 5 minit u la ingkhong. Te ba ïa ka 5 snem te ka mut, ngam ong ïa phi ba jied ïa uto jied ïa une, hynrei ka hok ka jong phi kein. Te haduh mynta ki la sdang ban leh da kane ka buit poh kein. Ba ïa ka Valentine ruh la wanrah da ki riewniam. Te ka mut kane ka thma ba jar jar ka la sdang kein mynta. Balei nga kren ïa kata, ngan pynshai mo paidbah. Tharai lehse nangne ki dang don kiba kim ban pat tip bha ïa kata ka jingpule. N ka mut national. National da ka har ki ong Bharat. Mo. Janata ka mut paidbah. People ka. Party te tharai baroh ha ïa tip hi dei party. Ka dei em? Te lada phi kwah hi ban jied biang te bha te leit ïoh syntiew direct. Ym donkam shuh ban leit da ki agent. Ngan kren ïa phi da ba shai ba kine ki dei ki don ha syndah, ki don ha ri ha ri ban kyrwat ïa ngi ha ban da biang. Te phim dei shuh ban shah kyrwat. Kata ka dei nga kren beit ka jingshisha mo, ka dei ba ki leh ma ki, nga shu highlight, nga shu batai nga ïa phi. Ba kaei kaba pynterha shuh shuh ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ka dei halor kato ka jingdawa ki nonghikai contractual nangne. Tharai phi tip hi utu u babu u dei u nangne te, u dei na Riangdo. Kane ka dei ka jubab na phi ki paidbah kein ba mynta. Hangto 5 snem mynshuwa ngi ong ha ri la jong kat ba mon, ha. Mynta tang la i hi ha ri la jong NPP kat ba mon. Ka la long kumta. Kan myntoi ïa u kein ïa ngi. Ngin ïakhih shi ïakhih. Lada ngim pynshai ka paidbah, 5 snem mynshuwa ngi la mih madan, ngi la rah ki lama ïong. Ngin la rah ki lama ïong lama saw. Mih uwei minister u ong ngi dang kham ïeit jaitbynriew ma ngi ban ïa kito ki seng bhalang. Ong kim tip ba ki ïakhih leh aïu. Ki ong u riew bym donkam donjam. Ka jubab mynta nga kwah na phi ki longkmie ki longkpa, phi sngew kumno haba kito kiba ngi la pynjop ki la dep pynshong shuki hangtei ki ong ïa ngi da ki riew bym donkam donjam. Phi kum ki kmie ki kpa phim don seh kiba ki kren beiñ ïa ngi. Te wat la dom ruh ynda la ïoh pisa te. Ha ka syntiew lane ha u sing lane ha kano kano ka political party ruh. Kaei kein kum kane ka synshar paidbah. Lada ngi dawa ïa ka hok ruh, jobless, useless, ki ong ïa ngi. Nga ong ïa u CM mynta kane, ïa jubab beit ha kot khubor. Nga la da ong ïa u, if we are jobless, you are useless, hopeless and careless. Ong ba duh jingkyrmen ki samla dei ma me. Bym i jingkyrmen dei ma me. Kata ngi shait ïakren beit, markhmat beit, ba ngin tieng, ba ngin kren pyrshah ïa kane ka sorkar MDA, ba ngi dei ban pynrem noh. Namar ba phi la pynkthang, phi la kong tear gas ïa kito ki nonghikai, namar ba ngi kum ki khynnah hikai lane kiba la shah hikai, ngi ngin da lap ïa ki nonghikai, ngi da ong khublei babu, khublei phabu, hynrei ha kito ki riewdum ki kawang pynban da ki tear gas, ki pyntieng. Kane ka election kaba mynta ruh nga ïa shai, ka dei ka election kaba pyntieng pynsmit, ym dei shuh kaba pynkhroh ïa ki paidbah. Hynrei la pyntieng ba lada mem leh kumta ngan weng ïa me na ka kam, lada mem leh kumta, hynrei ki klet ba u paidbah, ka sur jong u paidbah ka dei ka sur jong U Blei. Kata ka dei ka jingshisha. Bad ngin kren beit, ngin pyrta beit haduh ba kin da kyllut. Ba ngi la ïohi ruh kane ka sorkar kaba la dep kam dei shuh tang ka sorkar matlah, hynrei ka dei ruh kaba kyllut bad kaba syllen ruh kumjuh. Kane ka sorkar ngi la ïohi sha. Balei nga ong syllen? Namar ba ym don aiñ. Khlem ka dum. Kato ruh ka mano ba leh, ym dei u paidbah ba leh. Dei ka sorkar hi kaba ai kontrak. Haba la ïohi ba katei ka dei ka thliew, em, dang rung shi rung. Te sa katno ka khajna ka jong ngi ngin shah bam kein. Ngi dang mut kin wan thaw da kita ki policy, employment policy kiba pher bapher na bynta ki khun samla ba kin ym sakma, ba kin ym leit sha khlaw, kin ym rah tiar, kin ym rah tar ban ïaleh pyrshah ïa ka kam sniew. Hynrei kane ka sorkar ka wanrah da ka aiñ khalai, ka aiñ casino. Ha u 2021 u ong to ngin ïa duwai. Ha ka 22 u ong to ngin ïa khalai. Ade. Ka sorkar aïu kum kane phi? Tang da la ïoh jingmyntoi nga la i ma shisha ba ki la sdang ruh ban kren beit ba kin shong ha hima bneng. Nga tang ngam nud phi. Wat tang ban smai ngim nud. Te ïa ki lei te ki dei hok hi bapli ba kin ong kin shong ïa kata hima bneng. Ba ki la dep smai te hangto ki ong ba ki la ïohi hi ki ong, "I swear in the name of," nga tang ong dash mo, ngam nud ban pynmih. Nga tieng, ngam kwah poi dujok. Hynrei ka jingleh ki jong ne, ki jong kine, da dei da ba ki khuid shisha na ka bynta ka ri jaitbynriew, nga wat da ka dujok ruh ka la lip ding. Lada ki ïeit shisha. Kata ngan thew khamtam ïa phi ki paidbah, ngan kynnoh ban ïada ïa ka hok, ban dawa ïa ka hok na ka bynta ki khun ki pateng ki jong phi. Ngam pat ju i ba phin mih, hynrei ha katu ka sngi ka scrutiny phi la ïa mih kum ki blang ki masi, phi la ïa pyrta kynhoi na bynta uto uba phi kyrshan. Katu shisha ka la ba pyni ba phi dei tang ki nongthep vote kein, phim pat dei kein kita ki nongshong shnong jong ka ri. Phi la ïoh mo ïa ka ïing ka sem kaba paka? Hato khamtam ïa kine ki shynrang kiba hap ban leit ïing lok, phi la don ïa ka ïing kaba paka la jong? Kumno phi dang nud ban ong ba ha ri la jong katba mon, te phi dang shong ïing wai? Shisien ba phi la nud ban ong kane ka dei ka ri jong nga, nga la dei u nongshong shnong ba pura jong ka jylla, nga la dei u nongshong shnong jong ka ri India, hangta kein. Nga shu peit haduh mynta da kynmaw, ho, phi dei tang ki nongthep vote kiba la ithuh ïa phi tang shisien 5 snem. Phin da la dep kane ka kam ka jingthep vote. Hau leit peit kai ste tang 28, dam rah la ïit jong ki paidbah. Ki paidbah kein ki tur te, ym dei kein kine. Phi dei ban ïashai bha. Dei halor kata ba ki paidbah shane ïoh ki lehse ki ong ba ngi kren, hynrei em, kaei kaba phi leh ngin kynthah beit ïa phi khnang ba phin sngewthuh kein. Da ngi thap shi thap, thap shi thap ïa phi, ka pang shisha phi ïa ngin leit jied noh da ki nongïalam. Ban ong shu ong shu ong ha kine ki nongïalam da ka mut ka jaitbynriew te for sale te. Haduh mynta mo. Ngim dei shuh ban ïa bieit. Nga la i ruh lyngba ki social media katno ka jingshah kynthoh ba ngi mih tang shisien 5 snem. Na ka bynta jong no, hynrei ïa mih kein na bynta ba phin shit um na ka bynta ka jong phi, hynrei ïa kine ki pateng ki ban wan. Nga kren ruh da kaba shai, ho paidbah. Wat nym long kiba kyrkieh, wat nym long kiba khluit. Namar ba ha ka 2023 ruh kam pat don ka jingkylla. Phin da jied da kiwei ruh kita kiba thymmai, kan dei ka jingsdang, kata ka dei ka jingshisha. Namar ba kan myntoi ïa u ba ngin long kum ki politician te ba ngin thok ïa phi. Ngin wan ma ngi te lashai ngin ïoh aeroplane te. Balei ngi duh ïa ka aeroplane, phi dei ngi leh ma ngi hi. Ong ka sorkar shim kato em, shim kato em. Namar ba ym pat don aiñ. Ka jingbym kwah ïa ngi ïa ki seng bhalang. Ka jingbym kwah ka jong ngi ïa ka rel. Ngim dei ba ngi isih ïa phi ki paidbah, hynrei ngi tieng ba ïoh ka jaitbynriew jong ngi ka duh jait. Nga wan kiew naduh Shillong nga peit ïa ka khlaw kaba tap. Ka ri kaba jyrngam. Kumba ka HITO, ka dei ka rong jyrngam ka ong ka spah ka mariang jong ka Bri Hynñiewtrep. Te nga sngewbynnud keiñ ban duh ïa katei ka spah ka phew. Dei hangta nga peit nga da bishar bha ba halor kata ka nongrim ym dei tang ka HITO hynrei man la wan u seng naduh kato phi lei khamtam ki paidbah kiba da nang bha ban kynthoh naduh ki seng state ngi ruh ki dang dei ki seng state naduh ki seng category kiba pher kiba pher hangne ki phi ki paidbah phi la i ki seng high level low level ki la don noh hynrei ka jingïakhih ka jong ki ka dei kaba don nongrim hi ba ngi donkam sha ïa ka aiñ ngim donkam ïa ka eit. Balei nga ong ngim donkam ïa ka eit namar ba ynda la wan ki briew nabar kin shu wan pynheh eit hangne kin ngiat ïa ngi suki pa suki. Kin da la ngiat ïa ngi suki pa suki hangta ngin hap ong da kiwei ki kyntien ngin ym lah shuh ban ong ha ri la jong katba mon hangta ngi hap ban ong ha ri la jong ngim mraw ngim long. Balei ngim pat kwah ïa kita ki development kiba pher ba pher namar ngi dang kwah ban im ka jaitbynriew. Te tharai ka la biang dei kata ka rukom pynshai. Ne lada phi dang sngew dang kwah shuh shuh ban pynshai. Tang mynta ka sngi hi ka lad ba phin ïoh ban ïakynduh markhmat. Sa kaei phi dang sahnud kren beit da kaba shai. Ka jingleh beiñ jong u ïa phi 5 snem namar phi bakla hi te mei. Ngan ong tang kumba ong nga mynne kein 5 snem ngi la bang. Sa san snem te nga dang ngi leh khnang te nga ngan shu ka jubab na ka HITO kan ong ïa ka jaitbynriew kumno paidbah bang hi hangta sa ong kan hooid khun ngi bang palat ngi la bakla. Lada ba ngi bakla sa kane ka san snem mo nangne shakhmat da ka ong ka sorkar katei kaba lieh ngan ong hooid kaba lieh. Lada u ong ïa ka eit ka dei ka shyiap nga ruh nga mynjur hooid dei u shyiap. Mo lada ngi dang leh khnang kan. Bad ka kamram ka jong phi dei ban leit pynshai noh sha baroh khoit kito kiba la shim pisa. Pynshai ïa ki da kaba shai ong kam lei lei shim la ka shim. Ai haba phi shim da ka kti kamon te ai ba ka kti kadiang ka nang tip ke. Ong ïa ki kumta. Da thep thep sha ki nongïalam. Nga mynne nga duh jingkyrmen bha nga dang tharai ba ong ngan leit kat shata sha Mawshynrut ïoh nga kren ïa ki dieng ki maw. Pleng mynta ka sngi nga la ïoh ka jubab kaba shai ba hapoh Mawshynrut ki don ki paradoh parasnam ki jong ngi kim dei kumba la kynthoh ki katto katne ki ong da phi leit shatei ka mut ki la don ha kata ka kynhun political party em. Kita ki political parties ki mat don te. Katba dang don kat dang bha. Nga lei nga ong kumne, lada ki paidbah ki dang bakla nangne shakhmat ha kane ka san snem, ka HITO kan pynlang pisa ngin ïa kynshew ba ngin pynmih candidate man na ka kur, sa ïa peit sa ïa japang ne ka kur Dkhar kato, ka kur Siang Shai kato, ka Thyrniang kato, kan mih ki jait ki jait ki kur. Hangta kan sa wan shisha ka synshar haduh ba ka Election Commission ruh kan sa peit peit mat. Mo paidbah sa pynkhreh kata lada ngi dang bakla ha kane kaba mynta 2023 ha kaba 2028 ka kynmaw ki khun samla trei shitom noh naduh mynta ka sngi ba phin ïoh ïa kata ka pisa ban file ïa ka nomination ka tur ka dei ban ïoh kam te nga i ba ïoh tulop lei ka heh bha to wat la san snem ruh. Ba ngin ai bynta ba ngin peit kein lada ngim nang ban jied te ngin long nongïalam hi na ka bynta ban im ka pateng. Te phi la i hi mynta kane u riew ik ri u la wan shane wan phai sha ka bri Hynñiewtrep. Nga la i lyngba khamtam na poh West Khasi Hills ka la mih ka sur ki nong West. Nga tharai phi dang ïa kynmaw ban dawa ïa ka hok jong khlawait ka ri. Hynrei kaei ka jubab na ka sorkar ksuid lane kata ka Meghalaya Demonic Alliance ka tap ha miaw ka ong ba hana u wan ïaleh u rah da ka tari ani mei nga tieng. Kumno paidbah un rah da ka tari nangto shane wat tang u khnam ruh un kloi u khnam em. Haduh ka don ka nongrim se. Mynta ki khamtam ngi lei hapoh ka kynhun ka HITO bun kiba la wan shane ban wan noh ban im noh da ka lynti kaba beit kaba bha hato phin shu shim jyndat. Te nangne shakhmat lada phi dang wan biang ha ka bor lada phi ong ban wan jyndat sa sngewbha sa ïathuh lypa khnang ban suk ba kan ïa pynkhreh namar ka snam namar ka snam. Namar ba ban im hi ka pateng ngin long khun tam sneng sa shisien. Lada phi bakla ka kyrwoh ka la long kaba shai ho. Ko mei ko pa bad paralok parajor ki parakor parajait parakha ka HITO ka la khreh ba phi bakla khlieh ngi te ngim don por ban leit sha khlaw hynrei ngin long gang ha ri la jong. Hangta kam ong shuh ha ri la jong kat momon ngin ong beit ki kang jong ngi ki la leh ki la pynkhreh ban long. Kata ka long ka khubor kaba shai namar ba ngi la i hi ba ngi la ïaleh ban pynshai na ka por sha ka por ngi la hiar sha ki man ki jaka hynrei nga i ba kata ruh ki dang ong ba ka dang kor ka spah. Kan kor lei ïa u kata ka spah haba da ïap ruh wat tang kane ka jaiñphong ruh ngim lah ban rah te. Balei ngim ïa shai shuh. Da kynmaw phi wan lyngkhuid ngi phi wan lyngkhuid ngin leit ruh lyngkhuid. Te kan kor ïa u kein katu ka spah jong phi. Te tip ma phi phi shah thong 5000 kaba heh duh ngi ki nongïalam seng bhalang. Ma nga president, vice president bad secretary ngi la dep shah thong kawei ka Scorpio bad ka 15 lak tyngka. Haba pyrkhat phi lada ma ngi ngi ngop ha kata shano ka jaitbynriew kein. Lada ngi ngeit ngi pdiang ïa katu ka casino hangto lei da ka klur mo. La thaba nga shiphang la leh kumto. Ngam te. Jingba ïong ngaiñ. Tang ba ong la kata ruh. Ngan da nga shim ruh. Ngan bam ja shi pliang hi te, shi pliang mynstep, shi pliang da miet. Te ki wan pynheh dor, kin da la wan pynheh dor. Nga khot ïa ki nongïalam seng bad ïa ki para dkhot baroh khoit. Te ngi ong ngi don haduh 4000 ngut. Nga ong to mai, to ïa divide, ynda la divide phi tip, hana 1000 marwei. Ni 1000 ïa die 600 te. Hawa ïoh ka de la. Kata ka nongrim ka HITO ka skhem beit ba kam ju leh ïa kano kano ka kam ha ri. Hynrei kaei ba ngi dei ban sngew, ngi ïathuh ïa phi ba kaei ka jingtynjuh. Lada ngi ngim bieit ïa ka khlur, balei phi bieit ïa itu 500 te? Lada phi bieit pisa, lada phi sngew ba phin phah biang da ki nongai sam sniang mo, la iem, ha ka por mukul wa dei kaei, u syiar. Wan u Conrad wa dei u sniang. Wan sa kawei sorkar un ai da kulai. Nga la i kane surok surok da hap shong kulai. Ta, mei ba sakhi long lai de, ym dei shuh tang na block. Kata ruh tang shisien 5 snem kein. Ym dei kein man ka bnai. Te ngi la dei kein ban pynkylla noh mo. Ngi mynjur em? Ngin pynkylla noh. Ngin ym ong ïano ïano, hynrei da ka jingstad, da ka jingtip briew te Blei, ngin duwai bad ngin thep ba ngin ïoh ïa ki nongïalam. Ym dei shuh ïa ki nonglilam. Lada ngi dang ngop, lada ngi dang bieit, kaei ka jubab ba ngin ïoh, ngan da la ïakynduh ha lynti ha syngkien, ngin shu ong noh. Kumno rangbah, bang em? Bang bha mo. Kata mo. Lada ngi bakla kein, ngin da ïakynduh sha ïew sha hat. Nga tang ngan ong beit ïa phi sha, ngan kylli beit. Namar ba to, ngan pynkut noh da kynmaw ha u paidbah. Lada ngi jop, lada ngi rem ruh, ha ka jingïaleh ka don beit. Kam lei lei, lada ngi rem ruh, hynrei ngi la dep ka kamram ban pynsngew sha phi ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Bad kine kiba ngin phah ruh, ngin phah da kita ki briew kiban nud ban kren halor kane ka lama kaba her ïa kata ka Federation of Khasi State, lane ïa kata ka Instrument of Accession kaba sahkut haduh mynta ha Secretariat. Nga ïakren bad u Chief Minister, ba puli u ong ngam peit phang ïa kane. Te ka la dei kein ba ong uto u bah na Sohiong ka kot ka ro. Haba ïa ka Instrument of Accession ka kren beit tang ïa ngi te. Ha ka 72 u la leh kyrkieh ban shu ai jylla ta ka daw. Te dei mynta kein ïeng rangbah, ïeng ka mynsiem shynrang, ki long kmie kin duwai ïa ngi ba ngin ïoh ban khlieh noh ïa kata ka Instrument of Accession hangtei hapoh Secretariat. To tip shai, napoh Ministry of Home Affairs ki la dep phah sha ka sorkar jylla ka la ai de ka la bthah ba ka ong ba jubab noh wut wut halor kane ka Instrument of Accession kaba la dep ïasoi da ka Federation of Khasi State, khamtam ïa phi kiba don hangne ka dong ka thaiñ kaba la pynmih, kaba la mih u Tirot Sing napoh thaiñ West. Bad ïa kita ka Federation of Khasi State la wan pynsaiñdur napoh West Khasi Hills lyngba u Paiem Wycliffe Syiem. Hynrei ha kato ka por katkum ka Instrument of Accession ka don haduh lai tylli ki Standstill Agreement, ka HNLC kaba ki kwah ruh ka dei ïa kito ki aïu. Hynrei kam da long shuh kaba ki sngew ba dei ban ïakren wat ka sorkar ruh. Hynrei kaei kato kaba la dep ïasoi ruh ym pat da pynlong kam. Da kaei kaba ka sorkar India ka phah ïa ki ban leh kim leh namar ba ki nap miet tang ba kumno ba ngin kjit ki khyllem kiba shong hangtei mynta bad ba la dep ruh. Ta ka daw da shai noh ba ngi donkam sha ïa ki aiñ ki kanun kiba biang kiban tip ïa ka hok ka jong phi ka jong nga. Tang ita hi kyntien ngan pynkut noh. Im slem ka Bri Hynñiewtrep, im slem ka ri bad ka jaitbynriew. Ha ka 27 tarik, te long kiba shai, long kiba shlur, long kiba ïeit ïa U Blei, wat nym long kiba tieng Blei. Te kynmaw, kor kaba ïeit ban ïa kaba tieng. Naduh mynta phin da la duwai, duwai ha u klong snam, wat nym duwai ha u dohnud. Da kynmaw, uba duwai hi u dohnud dei tang uba pang libar. U libar u dei u dohnud. Da long kumba ngan shu ïathuh ïa phi kawei, kata ka khana biria lane kata ka juh. Por ba dang leit skul nga lap arngut ki nongbih. Haba ki ïaid lynti nga leit hajan parish. Ka mih kata ka kyntien kynsan ka ong ba ka dei ka biria mo kata ka jingit ka juh kata. Ïohsngew ka ong kita kiba ki nongïalap niam, wanrah ïa kato ka dohnud ka jong me ngan pynkhuid. U thied dohnud. thied ïa u labour, u rah ïa uta u rangbah balang, u ong shim kane ka dohnud kaba khuid. Da pynshong nongrim kan paidbah ba kaei kaba ngi leh ngi dei ban tip shai ba haba ngi ïeit, ïeit beit naduh klong snam, from the bottom of the heart, not from the bottom of the liver. Ngi dei ban ïeit ïa U Blei, ngim dei ban tieng ïa U Blei. Tang u nongpop uba tieng ïa U Blei. Hynrei uba hok, uba ïeit shisha hi un ïoh ïa ka jingkyrpad. To, nga la long kum u nongïalap niam mynta ka sngi. Te wat la katta ruh map ïa nga. Hynrei nga hap ban pynshai kat ka rukom ba nga shemphang. Te tang ine hi kyntien nga ngeit skhem ba phi la ïasngewthuh, phi la ïashai. Na bynta ka ri ka HITO hi, lada donkam ban theh da ka snam ruh ngi long kiba la kloi, ba kumba phi la ïohi hi na ka por sha ka por, phi la ïohsngew ba ka HITO ka la long kaba khreh, bad man la ba mih madan ka synduk jong ngi ka la ap lypa. 6 phut, 5 phut, ba 4 phut ngi don kein. Te kam lei lei. Ïa ka hok! Ïa ka hok! Ïa ka hok! HITO ka ïeng! HITO ka ïeng! HITO ka ïeng! Ka jinglaitluid, ka hok bad jingshakri. Khublei shibun, 1000 nguh, bad ynda la phi phai sha ïing ruh long ki briew te Blei, wat nym ïa shongshit ha ka buaid election da kaba ïadih ïabam. Tang ine hi kyntien, khublei shibun, 1000 nguh.